content pira balasot naga gospel uyonis lanong bakat san the court kan riu day ma pi ki balajit yanga nga ken ngalajit yapi akane kasngi kraw kaman sim jongi kadap da kajisongo ya ublay ubalaay jing im yangi karukom bakarpang ngi ay kajing yaro ya utray lengba ka clay jubanlak shujunom jong sister Careen Kurbah Rndm bisu parish but sister Prettysha Mary Riahtam Rndm parish dah kajing rublay ngin sedang ya kajing lek nyam jongi dekat ba ki nong ruai ki dang ruai ki sister Rndm kinyat precision Bud saki sister banshim jingsmai jubanlak shujunom ringkat kikmi kikpa jengki nangta sekiling do soblay bat uleng do san Hai yeng Never sin this
ha chong benta ngin suyok sngo yaki kentin priang sngo bha balengkot na i sister provincial sister Baya Hunlang Nongklau. Kamen sim jonga kashat kmen hau blay jonga. Kani kadai gasngi kabakmen da shisha na kabenta jongi baro ki bayadon lang hangni ban sakhi bat ban aingu aidem hau blay na kabenta ka jingkhot ban long runyam jong i sister Careen Kurbah bat i sister Prettysha Mary Riahtam. Bat shua bangin sedang ya kale niam le rukom ngayeng hangni ha ka kerteng jong i sister Careen bat i sister Prettysha bat baro ki sister Rndm ban priang ngobha ya phi Archbishop Victor Lingdo i Archbishop e jongi i balong ilingdo rangba hakani kasngi bamenta i priang sobha ya phi kilingdo ki bayadon lang hangni kamtam e ya i Parish Priest Father Jim Reeves Shella but i Father Stephen i badai ki Parish Priest jong sister Mary Careen but i sister Prettysha i ai ku place ngopha ya phi i mei i pa jong kini ki sister baro arngut ki mama ki hinmen ki para ki meina ki meisan ki bayadon lang hangni menta ki priang sobhaya phi ki sister ki brothers but ki wei ki bayawan na ki yeng reuniam ki community baper ban ya sok ti lang bat ni hakani kasngi kabakraw jongi ki priang sobha ya phi kinong hikai jong kini ki sister baro arngut ya phi ki katikis ki rangba balang ki bayadon barobor bat kayeng kasem jong kini ki sister ha kisnong jong ki ipriang subha ya phi hakani kapor ban ya duai rengkat ban ngi ipriang subha ya kinong le bha bat kinong kershan jong ki sister klem da nyau kerteng yanu ki bajudon rengkat bat ngi barobor ha ki kam bat ha ki jing duai jongi ipriang ya phi priang subha ya phi ki khna aspirants bat ya baro ki wei ki sister ki balawan na ki community baper menta kumni ngin sedang ya kacing le niam jongi baro lengba kacing ya penya jong i bishop subhai yang baro ka kerteng pa baru khon baru men sem ba khon kacing aye jong utrai jong eu Jesu Christ kacing ye jong play lamba kacing salok jong men sem ba khon ken dan ringkat bat pi baro ringkat bat hiru para bici jengi Prettysha para reni long provincia jong ki kapuchin ifadat baro badan haini bawan keleng sister provincia jengi sister Baya Hunlang nang ta kini ki arngot ban shim ya kajing smai bakadu sister Careen sister Prettysha bau blai kandat ungkul ku ya phi kani kasi ya phi baro ki sister ki bawan lang ki seng runiam ba per ya phi ki mei pa ken men ki para jong kini ki arngot ki sister changi iwan hani bandwa ba kit bok kit wiang kini ki arngot ki sister changi banong ho yo blai shi chunom mentakasngi ikit bok ya phi sister Careen sister Prettysha bau blai ai bod ya phi banyai ni adu bakot kajik khot chung play ko hen men ko para jung KHUBOR bangi long kinong pop khnang ban long ki bla khre ban le niam ye kajik maya ba khot nga pla how play badon bor baro para pi ko hen men ko para par mar bangala pop shibune da kacing perkhat de ke tien de ke kam ba de kacing le khalet
da kacing le palat chunga da kacing le palat chunga da kacing le palat bakrau chunga namar kata kerpat kamaria bakhuat kabayai sa kathai soti yaki angel bakru khuat wadia pi ko hen men ko para badwai na ka benta chunga how try play chungi play badon bor baro ni sne yangi andala map noi ki pop chungi unyalam yangi baro sha kaching em bom chukot Amen. Waladang idon KHUBOR Rndm hakani kasi ke bakrau pat jokini ki arngot bat kaseng NIAM berkuwe nyai kanam ke buram yu blade berwai Gloria Laispa Saufen Riu Dungin yadwai Go play me by laman bakacha trong ka baptisma kan roi kan hai kini kishakri chong me Knang maknele tenge ban buat kam jan shishu yakidin jat ukuan chong me Doai bad ka bayai wat ikaching janai gospel Kin la bante ka jing khua trong ka balang Bat banang pen khlanya ka jing Riahtam apostle trong ka O ken ra to kar khu ista Careen
Barista Prettysha, Hakabamela Jet, Bakin Shim, Jinesh, Smai, Bakadu, Metangasni, Kerkulang, Kimiki Pa, Jonki, and Menkipara, Bakasang RNDM, Barok away, Badangi Baroklan. Kau try chung you just grace kun jong me, O by embassy Sharon kat bat me, Ha kajing along ka way cho men sim bakun, O blay junom la junom. Kajing pule na ka kitab Jeremiah. Utray ulakren hanga. Shiwa bangan tau breu yapi, ngalabo jingmut yapi. Bat shiwa ba ka yapi, ngalapin kentang yapi. Ngalatung yapi banlong nong yotho lupa yakijait bin riu. Te ngalajubab. Ablay kenrad, ngamnang setia ban kren, ngadang kena. Henry utrai ulo ong hanga. Wat ong bapidang kena. Henry kelet syakipat bangan pa yapi. Bad yatho yaki kat ya kaba ngala hukum yapi. Wat syaptiang yaki naba ngan sadon manga ringkat bapi banyada yapi. Nga utrai ngalakren. Nangta utrai ulakner ban kenjo. Ulakta yakiremyang syuntur jonga bad ulaong hanga. Bed nga aya pi ka KHUBOR bapidey ban kren. Minta kasngi nga aybor yapi halor kijad ban riu bad kehima. Ban rad bad ban pintua. Ban pinjot bad ban pinkelem. Ban tey bad ban tu. Tien jong utrai. Bila inya
Kajing pule na kashiti u Paulus Apostle Shaki Kristan ha Ephesus. Ngapen ilem yepi te kum u koidi na kabenta utrai. Ban im kajing im kabaya deidur bat kajing khot kaba pilayo pediang. Da kajing snauret bajanai kajing jam nuat bat kajing yaisha. Da kabaya kit markeliang ha kajing iet. Tu ya le kat bala ban ri ya kajing long kaway kababinshet nong rim ha uminsiam. Bat ya kajing suk kum kabor kabate lang. Don tang kaway kamet bat uway uminsiam. Hik kum badon tang kaway kajing kermen bala ay happy baro da kajing khot yapi. Don uway utray kaway kajinged kaway kabaptisma. Uway ublay bat ukpa jungi baro. Ubalong halor baro. Ubatre lingba baro. Bat ubadon habaro. Kaktien jong utray. Nisamu yaw blay. Utrai undon rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Kajing puli naga gospel bakuin. Kat kumu yo anis. Kaburang hame utrai. Kajing iet bakrau tam ba ubriu ula bandon. Na kebentah ki lok jong u. Kalong ban IT yala kajing im. Na kebentah jongki. Pilong ki lok jonga. Lada pile. Ya kabanga hukum yapi. Ngam kot syu yapi ki syakri. Namar u syakri umtip. Ya kajing le u kenrat jong u. Henry ngakot yapi ki lok. Namar ngalayatu lut api. Kat kabang ngalayos ngau nau kpa jonga. Om day mapi ki bala jiet yanga. Henry ngakin ngala jiet yapi. Bat ngalatung yapi. Ban lej. Bat ban penmi so shibun. Dau so uban yaisa. Te kumta. Ukpa un a yapi. Kat kapapi pan na u. Ha kakerteng jonga. Gospel jong utrai. Kajing ya roya me ukris. Menta is sister Careen Kurbah, but is sister Prettysha Mary Riahtam. Yin yop diang ya umomati bame kum kadak kashin kajing shai jong ukris.
Ye sister provincial in Panpau ya ka jing tmu jong ka sing na ka banta ye sister Careen Kurbah but ye sister Prettysha Mary Riahtam baki day ban clay ya ka jing smai ju ban lak Riahtam Rndm. Katmei jong ka jing im Riahtam kadei ublehi. Kajing khot syakane kajing im kawan tang na uhi. Kabalang kaba kadeti jongka kalong ban penmenta ya kajing le jingkam ukres ha kane ka prathai kan khot menta ya i sister Careen Kurbah but i sister Prettysha Mary Riahtam ban bud ya ukres but syakri ya kabalang. Menta uling dok sat un khod yaki sister da ka kerteng ka ba kikmi kikpa jongki kilak jit ha kasngi baptisma jongki. Sister Careen Kurbah, Hangne ngadon try. Sister Prettysha Mary Riahtam, Hangne ngadon try. Ukhun baik, pipan ayu nakabalang ublay, pipan ayu na ublay ban nakabalang jong Ngapan ban syakri ya ublay shilinter kajing im jonga. Ha kajing ya selok Riahtam ki sister Kamaria ki mission RNDM. Bakumta ngan penpura jenai ya kajing kentang baptisma jonga. Hadien bangala im da kababuat din kam hajan ya utrai kum ka Riahtam bat kum ka missionary. Ngalarai kot minta ban IT yalade baro shijing im. Da kabaklay ya kajuban lak ban im soti im duk bat im ko ngu shi junam. Ngapan ban syakri yaw blay shilinter kajing im jonga. Ha kajing yaslok Riahtam ki sister Kamaria ki mission RNDM. Bakumta ngan pinpura janai ya kajing kentang baptisma jonga. Hadien bangalaim da kababut dien kam hajan yautrai kum ka Riahtam bat kum ka missionary. Ngala raikut minta ban IT la de baro shijing im da kabaklay ya kajuban lak ban im sati im duk bat im koongu shijunam. Parolang yung ngisungu ya ublay. Ngis ngeungu ya ublay. Ay kublay sa siseni ki fadar chungi baro badan hangni. Kam taman ki por juga jingpun kam. Handai ki wan baro Maresim bentalang akani kacing NIAM jiks mai bakadu jong kini ki arngot. Bandwai nak benta jongki bandwai lang ikiruniam beper. Kublay sechisen ya sister provincia sta bayhun lang. Bat ki seng RNDM baro. Bat ki wei ki sistaru ki bawan lang kani kasingi. Mangasungi along ka wei ha kabalang changi. Kublay lang ikini ki arngot. Sister Careen, Sister Prettysha. Ipe ingumba pi de shipara. Imbalong twins ro. Ingai kublay pi kani kapor filarai kot ban IT ka chingem nakabanta ka borom ublay ban chakri ublay hadu bakot. Kublay pi ki mei pa jong kini ki arngot. Ki men ki para ki bahaya sam ki loki jor kublay ya ki choir changi roistanat badi khna duwan changi bala shakri bha ya ublay hagani kasngi kabang pusan chpang ka ching khot ublay khot yangi baro badan hani wei badan hani ublay khot yangi hot la ka jong kerdan
แล้วก็จองกันจึงคอดประเพรอุคอดอยากนี้ไม่ป้าหังนี้บันลงขี้มีลงป่านี่ก็จึงคอดจุ่มเบลพิลาเล่พาไม่ป้าบันชกรีอุเบลอยากบาลังเรื่องบากยิงกับแซมอุเบลคอดอยากลิงโดจึงหังนี้อยากริวนิยมจึงหังนี้แล้วก็จองกันจึงคอดคาริเซมจึงนี้อันใดก็จุกระทองปัดก็จึงคอดจุ่มเบลบันดึงกองกันลงบันดันบัดอุเบลกันมาวิกันนี้บันชกรีอุเบลหากจิมจังงี้กตากระเดบากระทองจังงี้บรอลังบันดันบัดอุเบลมันกสีดันปอดอุเบลหากจิมจังงี้นามาร์กจิงคอดจุอุเบลกับบัดดึงกอง priority กันลงบันดันบัดอุเบลกับอุเบลคอดอย่างงี้กลุ่มคำนี้อุคอดนักบันทึกคอมมิชชั่นจังอูบันยาลับบันเป็นกอดบันฮิกายบันเครนบารอฮีกิเลงโดกิรุนิยมกิโดกจูฮีกระทองกระทองบันยาลับอยากหิมาจงเบลอยากหิมาจงจิสุบันปัญญาอยากหิมาจงจิสุบัดกบาลายปัดอุเบลคอดอย่างนี้แล้วก็จองคาริซึมพอดีกิเลงโดกิรุนิยมฮันนุยกิบบุญแล้วก็จองคาริซึมกระทคาริซึมจงนี้ปัดกลงบันเตะซองอย่างนี้บันอีโยเบลบันอีกับบาลังบันอีแล้วก็จงกระเซงกระตาเด็กก็จึงคอดจงอุเบลเจ้ากันนี้ก็สิ่งไอคุเบลกินนี่ก็อันงดรู้อุเบลระดับคอดลูปายกีบันเมตากสิ่งที่ไรกดบันองหอยอุเบลชิจุนอมอิสุตนัดนี่ละดวายพีบันลองกิบายายเนี่ยอดบกดเพียสเงาก็จึงเปลี่ยกับที่อุเบลบัสตุนัดจึงเปลี่ยนบันกองในเชียมนาก็จุดทางบาริมนาวโปรเฟตเชรมายาโปรเฟตเชรมายาชวาบันฮาบลาปุนก็คือมีฮักกปออุเบลลามังลุปายอูบาราบลาคายอูประเทศอุเบลลาคอดอูนาดุนักขณะนางเต้าโปรเฟตอุลาจูบาบยูเบลกุเบลงาดักขณะปลัดได้อุเบลวงแอมพิมขณะชุบัดเตียงงานย้ายสินรานยพีงานย้ายดันบัดพีอุเบลรักตาอยากสินตุรจงโปรเฟตเจรมายาบัลลัสดังบันชลูร์บันเครนบันยาลับชาพังกหิมาจงอุเบลบัดกจิงคอดจงอุเบลอยู่โปรเฟตเจรมายากันลงกจิงคอดบักกระปังแต่หางนี้อีพุสันกับอุเบลคอดยันโนรูอุคอดกุมบอมดันมโนประเทศกุมบดันตั้งอิตาฮีอาประเทศอุคอดีโปรเฟตเจรมายากุมบดันตั้งมาอียาประเทศบัดอีโปรเฟตอุลาจูบาบอุลาเลกมันจงอุเบลอุลาดันกัดบัดอูลาสินรานอูจากนี้ก็ปอดรักคอดีพีรางวดสตาการินซิสตาปฏิชากุมบมดันชูคิวยปัดประเทศอุลาเอกระปังยพีอุลาคอดกระปังยพีดักกระเตงจงพีนาดูกระปอกกมีhadu ba pilam kaya pi habu bala he lasan menta pat pila jubab yu blai ko try ngadon hang ni ngan yai ne balong jong mi ngan yalap ngan kren ngan rai ka kubor jong mi shaki way amakata blai ulaku kulario prophet Jeremiah bandon kat ya piru bandon kat hi yang ngir hang ni blai bandon kat bangi kecingnya kibubun kecing tenjuk kidan hendak uplay wang ngan dan dekat berpi berbor hadu kabawai no kapertai shani au play duai IT uplay unam eno ya pi lano ru so tanat play khot ngila jubab sala abud ki kambabha lu ba chong pi leng ba kini kiling do kiruniam changi shibod ki kambabha kem lang kasalang kabalang namar play record Pia sengau cicu Paulus berkuat jeng pula baal utah HT Ephesus hakat tak perlu dan patok na patok ukan tujuh di kistan Ephesus uang kumno ublay belakot ya pi do im ya kajing kot ublay bayar day dur bat kajing kot ublay lada ublay belakot ya pi balong kistan balong kinong bot ujisu im ya kani kajing kot ublay Upawlo si kaya ngi
long ki basngawret long ki bayasha long ki bayaine Paulus wang kumta yang ini in le ikani seneng yang ayah piru kumta kumau seneng ikistan Ephesus kan mau ikani Paulus wang ni don tak way you try way play ka way ka baptisma ka way ka cingnyai ka way ka balang tung le stom kan ban bat ikani ka cingnyai teli changi haka balang kan mau don tak way try play changi Jesus Christ don tak way ka balang ka thalek don tak way ka baptisma balong Kristen Katolik don tak way ka cingnyai balong Kristen Katolik pan priang ikani yakani ka cingnyai changpi nang ta shisyo u Paulus wang yakani dai durru ka cingnyai ka cingnyai teli mangkata ba bleu la khat pi haka kanhun changpi haka community changpi ka cingnyai teli ka cingnyai kajiya buram, kajiya map. Kata kalau gamniang sakhi Yesus khot jang pi. Lada pia map, pia teli, pia yomat ya ka beneng pertai. Ibril ke seorang pek ki sister jungi ki em kajiya teli, dia long ka way. Namar kata le ikani. Gospel Yesus ang kumno. Mdei ma pi ba khot ba jet yo blay bla jet nang kong ya pi. La jet ya pi ban long ki atiar jong ka ching ye dan ching ye ba kham krau ba ka ching ye IT no ya la de pe jisu ala ka ding phana IT ka ching im namar ka ching ye yang ya pi ya ka ching yap ju halor ka ding phana dan bala ban len ye kani jisu IT ka ching im nung ba ka ching yap halor ka ding phana ban pet im yang yi ban ye yang yi ban map yang yi ban siu spa yang ini. Ya piru jisu ang le kum jiu. Ya ka jing jong pi ka jing khot jong play, IT ka jing nakabanta ka jing yo play, jing ya ka balang, jing ya ka long ka jong jing long riu niam. Ta pile ka ni u play u kat khu ka doi pi. U try jisu ang kum no, ta pile ka ni pin long ki ban sei so ka jing kan mau ka ni. Ide ban sei so ka jing changim de ban long lingki sei so ki so ba blai kwa yangi jing you blai ye ka balang we pat jing kamen u pa ba khot po Francis wang shakri ye ki we de ka jing kamen da ka jing dom riang da ka jing anut da ka jing kamen mesim balai da ka jing suk long atia jo ka jing suk basau da ka jing yasha satar ya ka jing baro ba kendu basan da ka jing sebun mesim iwei pat da ka jing kelut mesim ya ki wei ba lang salang da ka jing ngai ka baskem da ka jing snowret da ka jing la ban sensyari la di ini di ki so ka ba blai kwa pi ban pan sei so ha ka jing jong ka jing khot chu blai ni dwai u blai ta jong piไปกับมาริยาบ่าวเปลวคอดยากาบันลองกับคิวเยซูฮับบากลาติบบัดเดยกับบอนจุเปลยกลองหอยโยเปลยชีจุนอมตะกะดาวกับมาริยากับคราวกับจิอิมจงกาฮักมีกับลองกับเชคริอุตรายโตกันลองหางากับกุมกับตีนกับบอมเมลอายเดยตั้งชิสงีชีจุนอมยิ่งเป็กนุกสาวเจเซฟเวลาก็งูอีกไซน์ดูจุเปลยชีเซียนบัดชีจุนอมนี่เป๊ะกับจิมจงอูอาซิสพระสิสอาซิบะคุยวินอนอยเกบารอบันบดยูทรายบันโซเอาเบลย์บันเกียนกับจิอิมจงกับประเทศบัดกิเวกิรุคุยรู้นามารกตากันนี่ก็สิกับบางไอคุเบลย์พี่ตลองกิบางไอเนี่ยหากจิขอดจงเบลย์ปานดวายชารายอิมติบริวตเบลย์อุเบลย์อุนกัดคุยพี่ซิสตาคารินSita Prettysha, I be pini ine do bakot, blay unkut kuya pi, may pa, kayong sam ka seng chok pi, but yang ni baro iway, and ya ro ayu Jesus Christ. Adin kajing yatho kana, I Archbishop in Kali tokit shushu,
ya is Sister Careen Kurbah, but ya is Sister Prettysha Mary Riahtam, la kilong ne em ki bokloi, ban IT lut ha ublay. Pun bayi, daga baptisma, lapenla yepi nak pop, ban nak bakub kaboru saitan, malapen selepen kentang yepi ublay, te pilarai kot, da shisha ban penjanai yakani kacing penkentang, daga ba IT lut iladi baru sijunam ha ublay. Oot ngalaray good. Pilarai kot daga jiarap jo ublay, ban im soti, im dok, ban im kongu sijunam, kumbau try jongi, baka kimi jongu kilale. Oot ngalaray good. Pilarai kot ban im baru asyirta, hakani ka jeslok RNDM, kawai ka jingit, haka jingmut jeperkat, bad haki kam kijam, bad laki para reuniam baro. Oot ngalaray good. Yakani ka jeslok laseng, bantray na kabanta ki bedok, ki beduna jing nang jing tep, basadin bat ki weipat ki kam, ki bapen kieu ya ki dok ki sok. Pilarai kot ban im sngi, baro asyirta na kabanta pa chung blay, ban pen urlong ya ka saintur chung lengba kani ka jeslok. Oot ngalaray good da kajiyarap ublay. Doblay belas dang ya kani ka kamba, kamsan ka bajet kerpang ya pi, na ka benta ka hima chung unyai peteng ban penpura, ya ka hadu ka sngi utrai Jesu Christ, unwan biang ha ka buram. Long balkar ku ka Trinity bakuat, na ka benta ka jaya balathe say, Halor is Careen Kurbah, but is Sister Prettysha Mary Riahtam, ki bahajin belapen khatamai yaki lengba ka baptisma, ki kwa menta ban pencanai yaka jaya baptisma, daga bai tilot iladi haublay, lengba ka jupan lak ka basijunam, tementangin kerpat ublay, daga jaya sait jong ka Maria Chesuti bakuat, but baru akhir kuat an kerku, sabat sanbor yaki, kenal makin la ban yang scam, ban yai ni hakani ka jutang ba usete bat ki. Amen. Hum ka jing penthali yelade, kat ba ki nongwai kirwai ya kalatani kiriu khoj, is Sister Careen Kurbah, but is Sister Prettysha Mary Riahtam kindem pelup. Umta lakarpat ya baro bakin sobha bandem khotsew, but banduai na kabanta is Sister Careen, but is Sister Prettysha. O para ba inye hau Chris, tuinat wai ho play ukpa, badan por na kabanta ki Shakri jungu Sister Careen Kurbah, but Sister Prettysha Mary Riahtam, ike bawla khot ban but yo Chris, ha ka chingim roniam, ha ka chingye spun jungu, wen karku, yaki da ka chingai jungu, wen penskam yaki, yaka jingrai kot bakuat jongki. Arwah dem kosiu kepala dem kosiu bomla la ban yengro. Good right to Isane. Good right to Isane. Oh, Christo Isane. 「 Isane,  'Isane, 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 'Isane,
perpetua bat felicita pacum. Tot vaina capenas ongi, co Gregorius pacui. Tot vaina capenas ongi, co Athanasius pacui. Tot vaina capenas ongi, co Augustus
chong kiling do bat ki riu niam baro iker pat yami tus nam yangi tuker kuya ki sister chong kaseng RNDM baro iker pat yami tus nam yangi tuker kuya kabalang shnong chong kini ki sister iker pat yami tus nam yangi tuker kuya kikmir kikpa kihen men kipara bat kibayi rasam chong kini ki sister iker pat yami tus nam yangi tu ai jing sok bat jia terlihat kiri baru iker pat yami tus nam yangi tu ben skambat ben klein yangi aka jing syak riame iker pat yami tus nam yangi tuker kuya kini kiba milaji iker pat yami tus nam yangi Uji suku kun chong u play bae iker pat yami tus nam yangi kun lang ro chong u play miu bagin no yaki pop kaperte tus nam yangi kutrai kun lang ro chong u play miu bagin no yaki pop kaperte Nabiste yangi kutrai kun lang ro chong u play miu bagin no yaki pop kaperte tu isene yangi ku Christos ngab yangi ku Christos ngab isne yangi ku try to isene ku try to isene ku Christo isene ku Christo isene ku try to isene Utrai kan ran to sngel to sungap ya kan jing dwai chung pai chung mi to ai ba mun siam ba khot un pan klang ya kan jing shirham haki commission ba bon chakapalang haki sister ki badai ban tray Amen shong baro Menta is sister Careen Kurbah, but is sister Prettysha Mary Riahtam. Yin clay ya ka jing smai juban lak shir junom, hakmat ka balang bat ki pai jong uplay. Lakar pa di pi ki pai ba banduai hala ka mansem na ka banta jong ki. Is sister Careen Kurbah, but is sister Prettysha, ringkat ki mombati ba me, kin wandem khot sil ha ka jaka balapung kre. Hakmat is sister provincial, ban clay ya ka jing smai juban lak riuniam bala shutho da ka kti la jong. Kublay bom jukut
Melakot yang ban bod ya ujisu da kajing e chi junam. Minta nga ka sister Careen Kurbah Rndm. Hakmat jong pi sister baya hunlang nong klau. Nong mikmat jong kajing ya selok hakadong mi ngi basyate. Aklay ya kajing smai juban lak ban im soti im duk ban im kongu shi junam. Katkum kakot riti jong ka jinya selok ki sister ka Maria ki mission. Tesbun hanga ko blay ka jingai ay ban shon sharp ya kane ka juban lak bakan yai long ka dak ka shin bamla ban pindam. Kat ba nga don ha kane ka pertay ban penyar ya ka mission blay ba ukun jong me laseng nong rim shiwa ba udkiw shabanan. May beneng ba iit bat ba siyempang pura, ya commission blay, to duwailam, bangan la ban budian yapi, da ka jing snowrit bat jing shitrahem. In jiliw ya ka jing imriw niyam jonga, da ka bor jong ka jing duway. Ay baringkat bat ki sister Rndm jonga, ngan sutiet ha commission shongs bay jong uminsiem bakud, na ka binta kabalang bat ka pertay. Mame ko blay Trinity ukpa ukun bat mansiem bakun. Amen. Ko blay bam cukut melakot yang ban buat yau jisu da kejing iet shi junam. Minta nga ka sister Prettysha Mary Riahtam Rndm. Hakmat jongpi sister bayahun lang nong klau Rndm. Nong mikmat jong ka jingya selok ha ka dong mi ngi basyate. Nga klay ya ka jing smai juban lak ban im sotti im duk bat im kongu shi junam. Kat kum kakot riti jong ka jinya selok ki sister ka Maria ki mission. He asbun hanga kublay ka jing ai ban shon sharp ya kane ka juban lak bakan yai long ka dak ka shin bamla ban pindam. Kat ba ngadang don ha kane ka perthay ban penyar ya ka mission blay ba ukun jong me ula seng nong rim shuwa ba unkiw shabneng. May beneng ba iit bat ba siyempang pura ya ka mission blay. Tudway lem bangan la ban buat din yapi da ka jing snowrit bat jing shirhem. Pinjiliw ya ka jing im riw niyam jonga da ka bor jong ka jing duway. Ay baringkat bat ki sister Rndm jonga ngan su thiet ha commission shongs bay jong uminsiem bakut na ka benta ka balang bat ka pertay. Mame ko blay Trinity ukpa ukun bat uminsiem bakut. Amen. Menta ki sister kin lej banbo ya ki mombati halo duan bat ban lej soy ya ka dulir jing smai juban lak ban pen I ya ka jing ide shitali ha ka jing ya bat ka jing mi pat ukris.
Bantang sadwai Karku yakini kistar Wala kray ke cuban nak Kiwero yang lang Yang por Banduai nang ta choki Goblay Me balong ka jing Thamay chong ka hok Ka jing kuot barok Kat no ka kraw Ka jing ie chong me Yau kun ben riu Hadu bamla ai Baun yo benta Haka jing chong me Gokpa Jesu Kristus trai chongi Ulawan ban pen pau ya ka jing palang Jong ka jing kuat suba chong me Ula pen kuat ya ka balang Ula ai ya ka kenya Ya ka yau mersiam ba kuat Ula pen long duk ilade Kanang ban pen ruspa Berlat yang na ka jing long merau Na du meneng kong Mela ai yang ya wabel Nuksa ka jing kuat Bat nong muna jong ka jing loi Bat da ka jing it belai chomi Melesai haman laki juk Ya ki kuan chen rang bagan thay Ki ba shlur ban sngap ya ka jing khot Ban yo benta ka kam yalap Ban penyar ke hema chomi Tu ai bakin pen kan sai Ina ka jing em hala ka sngi Tu pej kukpa ya ki ni ki kuan Bala jet chomi Sister Careen Kurbah Bar Sister Prettysha Doa bakindap Mian daw masih bakuat Uban yai senran Yaki ban priang ya kecing long rudiam Kum kalengkor patiang Doa bakin la ban job Ya kecing tenjuk kecing sengau lam Yaki basyam cenjar Baki emski da kecing priang Yaki sakamen Pencil leo ya kecil day baru pres. Ai bakin penpriang ni KHUBOR babha. La bagajing to bagajing pole ki batai bat ai mesiem ya ki breu ki bani kendu bat ki. Ai bakin kerku kentuit saki naka ompa leu jong me. Tolong ya ki ko blai badon bor bero. Unong shan bor. Bar unong yalam. Bar anda kin wan yang akamat jong kon jong me. Tolong mami ka bainong bersisya jongki doa ya ki kenwai ya ro ya mi junam lambat kiru khod kau try jungi uches kres kun jong mi oba embasin sharan kat bat mi haka jilong ka wei jong man simba khod wei blay junam la junam amen ki wei la bat shong Benta ulang do saat un sekru ya ki sati ki badai ki dak Jong ka jing long shitali bat ukris. Ablay try kandrat. Unang seng nongbu. Nakachupan lak pan im soti im dok. Im ko ngu kisista kalete bat kun chomi Jesu Kristus. Panim kacing im runiam bashi junam. Terus ngap ya kacing duai jongi kerku ya kini kisati. Bakin deng kum kasenjat jong kacing ai tilot ila di hami. Topen klan ya ki baniang scam triang hakalenti balajiet. Bat toyarap ya ki baniai ne kacing ale balong ki bakot bakentang. Ni pan ya kani dau kres utrai jongi. Amen. Adin ba uling do saat uladep kerku ya ki sati. An I ha is sister provincial ban pending ha is sister Careen but is sister Prettysha. Sister Careen Kurbah Tudeng ya kani kasati kum kasenjat jong kacing IT jong pi ha ublay ubala penyo so e pi haladi shi junom tus kem triang ha kacing nget jingkermen pat jing e jong pi hadu ba pinda poi ha ka yeng shong ne jong utrai ongu ya ublay Sister Prettysha Mary Riahtam Tudeng ya kani kasati
kum kasenjat jong kajing IT jong pi ha ublei uba penlay penyaso ya pi haladi shi junom tus kem triang ha kajing jing kermen bat jing ie jong pi hadu bapinda poi ha ka ying jong ne jong utrai Ngis ngeu ya uplay. Menta is sister provincial in sepen kamti ye ka kod riti jing im riunyam bar ka kod ain jong ka jing selok ki sister Kamaria ki mission. Sister Careen Kurbah tu pediang ya kan ye ka kod riti jing im jong ka jing ya selok riunyam ki sister Kamaria ki mission RNDM batu im sngi daka kan long ya pi kathmei jong kajing shai ha kalenti jong pi kadau jing kemen wat haba pi dei ban ba ya kading pna ai ba kajing minot puli jong pi yaka kan pen khoj pen kentang bat kan ri sumare pi sha kajing embam jukot Ngis ngeu ya uplay. Sister Prettysha Mary Riahtam tu pediang ya kan ka kot riti jing im jong ka jing ya selok reuniam ki sister Kamaria ki mission RNDM batu im sngi daka kan long ya pi ka thmei jong ka jing shai ha ka lenti jong pi ka dau jing kemen wat haba pi dei ban ba ya ka ding pna ai ba ka jing minot puli jong pi ya ka kan pen khuoj pen kentang bat kan ri sumar ya pi sha ka jing im bam chukut Ngis ngeu ya uplay. Is sister Baya Hunlang Nongklau provincial in Priang ye is sister Careen Kurbah but is sister Prettysha Mary Riahtam kum ki kod bapura jong ka sing Kamaria ki mission. Aka kerteng is sister Josephine Kane is sister Barang Bakdu jong ka sing RNDM ngapdiang yapi sister Careen Kurbah but sister Prettysha Mary Riahtam but ngapen bena pat ba yapi bapila long kiri dukot bapura jong kajing ya selok ki sister Kamaria ki mission ai ba kajing im bat ki kam jong pi ken sakhi ya kajing iet ublei ha kajing penyar ya kahima jong u Kum kadak kasien jong ka jingkmen tongin ye thap tilang nga khod i archbishop kat ye ki sister nong yalam jong ka sing RNDM imei ipa ki sister banwan ai khublei kerpang iki Agni kapor daga jingkmen is sister Careen Kurbah but is sister Prettysha Mary Riahtam kinroy ya kapawar jubanlak jongki Suốt sáng là bên xiêm y kiên yêu màu sáng nong bên em chưa nong yên buồn bên xiêm cả ba lấy ba tơ xiang ba đã li học ti ai nghi upiang trai Jesus cả hajar ngunyi pen kiu jing kodim sod ni hun bat priang yai bor bat kisin jong kin pernai belong nong prat nong bed bal janai belong nong prat nong bed
Galing ka bayar pinpura Em ki jing tin jing e ba pin thami Jing em ko do long tiwa mir por Jing long thay slur bas nar pin sumor Try Jesus Kahajar ngi pen kiêu Jing khó đêm sọt nghi hôn ban priang Yai bor bagi sim jam kin pernai Belong nong prat nong bed bajanai Belong nong prat nong bed bajanai Jing em riu niam bla mang lupa Ben wonder but ben pong da ga dur play Din shan ker say jubalat ngi clay Ba jing em te krem jing sup gan te say Try Jesus Kahajar ngi ben kiêu Jing khó đêm sọt nghi hôn ban priang Yai ai bor bagi sin jam kin pernai Belong nong prat nong bed bajanai Belong nong prat nong bed bajanai Long din jong you receive our beer Din jat basuk tira Trinity Hog Maria I can susi Gum tiêu kulap ka Sharon Galilee Try Jesus Kahajar ngi pen kiêu Jing khó đêm sọt nghi hôn ban priang Yai ai bor bagi sin jam kin pernai Belong nong prat nong bed bajanai Belong nong prat nong bed bajanai Dong musa baklang in yai tbe Ba jing shoy Gospel kan nang spe Sao dong sao kun Man lai kiri Ken tiên haon Ken nong ken tri Try Jesus Kahajar ngi pen kiêu Jing khó đêm sọt nghi hôn ban priang
yang barok. Tôi đuổi có prabangai pi, bangga jing kenya chungi hakani kasngi kalau priang hun hakmat ublei pa padun bor baro. Kajing sebun jome kutrai, do priang i jing terwa, bangga jing dua jong kisakri jome. Pat peskem kajing ie jong me, yakitoi papalala kajing kai gospel, dau kres utrai jongi. Utrai undan rengkat bad pi. Rengkat bad piru. Doho kentil yalaki donun. Dong yen yai ngồi yêu trai u play jongi. Da shisha kalong basong hok bat kabadai. Kadai ti jongi kajing panem yangi. Haman la kapor bagajaka banai nguyami. Ko try ko play ko pa bakuot ko play badan bor bat bom chukot. Leng bau try jongi o Jesu Christ. Namar kum bau sentio baklem tobria. Bala say no tiet ba joka tay soti. Ula khot yakiba khot ka donot bala karku. Bad ula pahikai de korukom im jong u. Ya ka jing koridor bapalat liam joka jing khot soti. Ula jet barbor ban bat kem. Ya kata ka bab sobhayami. Pada bako ngu hadu kacing yap daga benta jongi ulah turwa man subhai ladi hami kom kacing kenya bajanai bad ba eubi ulai ti kentang syakajing syakri bakampura ya kaburam jong me ya kitub ino lot ya kibakenja pertai naka benta jong me barulah kula bakniyo ya kaspa habneng Bat kumta lem mat angel bat kireu khot baro ngir wai ka chir wai ro yami kat bangi penmana klem sange da ka bangi yai wai Shisha melong bakut kutrai katamai jong kajing kuat baro namar katangi karpat yami do pen kuat pen kentang ikini kajing terwa jongi daga bapai umasiem jome kum jer halo jongki bakin dop kalalong yangi kamet bat kasnam jong trai jongi u Jesu Christ hakapor baladi no ya u dalaka mons ngobha lapadiang ikajing shashitam ula siem yohpu daga baai ngu yami ula kedia ayu ai la kisenran uang to siem bat to bam nakani pi baro namar kini kalong kamet chunga ya ka ban IT na ka benta chong pi
kaju karuka mandala ya pa ula siem ya kuri daga bai ngu piang ya me lai la kisenran uang to siem batuti inakani pi baro namar kini kalong kuri jokas nam jonga jonga jutang batamai bat bom jukut ya kaban penmi nakabenta jong pi bat nakabenta ki babun nakabenta kacima pi ki pop to lei kani ban kan mau yanga Jing maya jong ka jing e kata ngi bapen mentai ka ching yap ka ching mi pat chung u ngi tarwa ha me ku trai ku pu chong ka ching em khuri chong ka ching pen em ngi dai ngoi dem na ma malai nyau yang ngi ki ba bet ban ya khmat chong me ba ban chakri ya me da ka bas ngauret ngi kar pat ya me bag malai yo benta ka met ka nam kres ngi la betali ka wei how men sim ba khoi Tukan mau gutrai ke balang jumi ke balang priang setelah keberthai batu penjadai ka ke jingi rengkat bu Francis ke pabu ko jingi u Victor Lingdo Archbishop jingi bad baro kilingdo Tukan mau lam ruha ki himan ki para shindrang bat kinthe ki balayoti ada ka bakraman ya ka jingmi pat badiya baro ki bala klatno ha ka jingi sne jungme to priang ya ki shaka jing shai hakmat jungme तो इसने यंगी बारों की कृपा दिए में बारिंगाट बट कमरिया थे सुते बखोद हकमी जोंग उबले उजोसफ बखोद कुरीम चुंका कि अपोसल बखोद बट बारों की रखोद कि बला भिन स्न्योबा या में पतंग लपतंग नीलों की बबित बनयोब लम आगा जिंगीम बम चुकुट बांगिन यारो बट पिंडोन बुरोम या में दाव कून चुंग में उजिसु क्रिस Dao lembadu badhau kan long hame blake pa badon bor haka chilong ka wei cho men sim bakut baro kaburam ka chiro junom la junom Kumbala hukum yang ini dong nong panim Kumbalai kai ngi daga ktin blai nginot bantuai kok pa jongi ubah pening kan long ka bakhuat ka kerteng jong mi kan wan ka hima jong mi kan long ka mon jong mi ha ka khandeu kumbah pening to ai ngi menta ka chingbam jongi ka bahala ka sngi batoma yangi kerin kang jongi kumbang rui ma bi ki bales niu yangi barwadala mingi shikajing penshoi and right of pelai in a kabas new. To pelai yang ikar pat kutrai na kajing new baro. Hakajing subun jome to ai jing su jing sign kisni jongi. Kanang bat kajarap kajing snei jome. In libra bo na kapop. Bangyo jada na kajing jin jar baro. Kan badang ap kami lenti kajing kermen bakuat. Kajing wan pat unong panim jongi. U Jesu Christ. Gotra Jesu Christ mebel ong ki apostle jong mi kaching suk na I happy ya kaching suk jong ang ai happy wat pa ya ki pop jong I and ray kaching et jong ka balang jong mi kaching subun jong mi to ai kan ya ka kaching suk jitali ko wei kat kum kamon jong mi mame bem basin chat junam la junam kaching suk utrai kan dan berboring kat bat pi jong pen pau ya kaching I kaching suk markeliang
Akmi konang berat jeng ublay. Hakmi abakin noi ki pop jong ka pertai. Suk mengi berat ki pada walakot. Sikan jeng kawai jeng kuan lang berat. Nanong lawas siyang hanggaman ron ako kay Jonga. Ray siyang nakatiyan kamasiyam Jonga kan sakyahi. Menta kalade kapor ha kabangin sayok priang ya kamet kesnam ucisu. Kumta lakarpat tang ya kibalong Katolik. Bat ki paralok jongi ki bamde na kejuk kanyam lakarpat ipi banduai hala kamansim. Nei mga bajit yapi
Dungin yadwai Abalai abam ya sep dan puram ya kancing maya cing pelai Iker paret ya me kutrai Ban penkelang dekat ding jong mensiam bakoi Ha kini kisakri jong me Sista Careen Kurbah Prettysha Ya ke bamala tek song hami dekat cing terwa bakentang Bada penyaso ya kiau kuan jong me Ha kajing selok ba klempun Dau kresu trai jongi Utrai undan rengkat bat pe Rengkat bat biru Dam ka kli ban pan jeng ker khu no blai Do blai un ai bot ya ka jing kot jing mot bob ha Un kersyani ka jing temu jong pi Un pen klan ki do not jong pi Ba ya ka ta ka ba pilakular pila bandri ya ka da ka jing ngai ka bayai ne Donya rab ya pi ban pen kloy da ka jing ka menu kres ha ka lan ti kem ka ba pila jet da ka ba pi ka men banet ten rong lem ya ki jing ket jong ka jing hin men ki para jong pi Do ka jing e yu blai kan penlong ya pi ka ying ka sem ya ka ba la lom lang ka teng utrai ban pen pau ka do jong ka jing e yu kres Baru blai badon bor bero ukpa baru kon baru men sim bakon un ker ku ya happy Do lek so kamas kala hawai Asngau kemen ka dikapor ban pelaj pajba ka kot jong u father el jos ha ka jing smai khadu jini arut sistab ai nam yaki bat yangi baro ai wei pai wei ka pakarteng ka jing suk ya ka perthei ber ka wei tap ti to Sobha Shong Baro, Mentang akod ya sister Careen Kurbah, but sister Prettysha Mary Riahtam, ban ai ki kenten songo. It is not you who choose me, but I who choose you. John 15:16. Great indeed are your works, O Lord. Though we are unworthy, yet you chose us. You have filled our hearts with overflowing joy. Therefore, in gratitude, we raise our hearts for making our dream come true. Your grace, Most Reverend Victor Lingdo, we are indebted to you for graciously availing yourself to celebrate the Eucharist and solemnize the memorable ceremony. Your thought-provoking words and inspirational message, like precious gems, have embellished our hearts. We pray that you will always be God's powerful tool. Brimming with joy and happiness, we thank all the celebrated fathers who had come to add more grandeur to our perpetual espousal to our Lord. Dear Reverend Fathers, we pray that each one of you receive God's abundant blessings in your pastoral ministry. We acknowledge with gratitude to our beloved parish priest, Reverend Father Jemris Shela and Reverend Father Stephen Carboni, SDB, from Marbisu and Sora Parish. Reverend Fathers, we are aware that Christmas hectic preparation is uppermost in your mind. In spite of that, you so kindly spare time to be with us. This we are cons from admirable your pervasive, versatile influence. Delegation of work is a sign of great leaders. Efficient and artistic helpers will redouble your energy and translate your direction to
perfection. We promise to pray that our parishes will give more vocations to the church. We owe our deepest appreciation to you, Reverend Father Bernard Lalu, for giving us the permission to hold the ceremony in the iconic, spacious Cathedral Church of Mary Help of Christians. As we result, our parents and well-wishers get the opportunity to witness the proclamation of God's word. We also acknowledge the presence of eminent dignitaries of the parish who had come to honor our invitations. It is Monday before Christmas, yet your big-heartedness brought you here. May God reward you, the recipients of manifold graces and blessings. Every beat of our hearts extends 1,000 cheers and thanks to the members of the congregational leadership team under the leadership of Reverend Sister Josephine Kane, RNDM. Your keen interest and accompaniment during our journey were supportive pearls of wisdom and rays of wide influence. May God bless you, and the spirit of Euphrasia Barbier adorns your life. Like a bud that blooms, the aroma of thanks come to you, Sister Bayahonlang Nongklau, and the members of the India Northeast Province Leadership Team, Sister Sonia Chako, Sister Firmina Sumer, and Sister Ranu Biswas. The love you exude, the saga of encouragement, the chains of prayers have made us stronger and more committed to the consecrated life. We garland each one of you with roses of thanks. May your service of love and the challenge metaphors into sparkle diamonds. The root of all goodness lies in the soil of appreciation for goodness. This day would not be a successful one without the effort put up by all the RNDM sisters of India Northeast Province. Thank you, sisters, for being so altruistically generous. We are lost for words to thank you. May our admiration and our prayers inflame your hearts with divine light. Our hearts are overwhelmed with joy, gratitude, and thankfulness to the St. Mary's Community Layumkra for making this day a happily and eventful one. Dear sisters, you left no stone unturned to cater to all the needs so minutely and so meticulously. We salute you, dear sisters, and implore God's abundant blessings upon you and your loved ones. As the victory stand raises its platform, so also our formators raise a stature of maturity. We take this opportunity to salute all the sisters who had mentored us stage by stage and step by step. Their vigilance and concerns have borne fruits. Dear sisters, your timely correction and optimistic inspiration were therapeutic ecclesia. Dear Sister Rojita Dongrum, Sister Dipti Matthew, your guiding steps had qualified us to meet more towering and erudite formators in the novitiate. Thanks Sister Parvila Bara, Sister Vinita Kurian, Sister Lovely Khanayor, and Ida Wilma Fernandez for your phenomenal achievements. In fact, we have no words to express our sentiments of thanks for all that you have done for us. May the divine grace continue to blossom in you. Our focused journey after the novitiate was a period of more searching. As temporary prophet sisters, we were once again mentored by Sister Rojita Nongrum,
Dear sister, the challenging quests were calmed down by your prudent following up. The pruning period had produced lasting yields. Thank you so much. Sister, may you receive more energy and wisdom. We also thank you, late Sister Candida Kriang, for being such an intuitive directress of aspirants. May your eternal joy send blessings on us and on the future candidates. We also express our sincere thanks to the BE team, Davao, Philippines. Sisters Gloria Shongita Gomez, Janet Alessandro, and Fulti Mary Sun, for your admirable and amicable love, constant trust and care. You were instrumental in giving shape to our exquisite final formative journey. The vow gave us a focus to be ready for the new arena of missionary challenges. May God metamorphose your spiritual wealth into rubies and pearls. Dear Reverend Father Johnson Turakal CMF, though you are not here, we would like to express our gratitude for your versatile guidance, your pervasive, perceptive, patient listening heart, and your intuitive wisdom brightened our pursuit. Your valuable support was second to none. You took pains to give us the best. Thank you so much, Father. May health and grace accompany you as you continue to mentor younger religious. Likewise, we owe our deepest gratitude to our spiritual director of the Davao program, Reverend Brother Novelik and Sister Sheila, for having listened with compassion to our sacred stories and nurture our spiritual evolution. We also thank our retreat directors, Sister Vinita Kurian and Sister Stella Thomas, for your brilliant accompaniment, gentle guidance, and lofty prayers. Teachers are the architects of our future. They shape young minds, ignite passions, and inspire generations. We greatly appreciate and thank all our beloved teachers who have been nurturing our young minds. More than a teacher, you have been our mentors and friends. Your unique support and spontaneous guidance have left indelible memories in our hearts. We are the fruitful harvest of your pruning. While assuring you of our prayers, we will always cherish your lasting handiwork. Our gratitude now extends to all the deacon, religious brothers and sisters for joining us in this celebration. Thank you for availing your precious time and prayerful support. Please take home baskets of joy of this day. Making memories amidst these beautiful walls are greatly appreciated. Thank you, dear sisters, for the lovely ambience at the altar and the hall. Profuse thanks to the decoration and food committee for your dedication and the attractive spreads. May your united efforts fill each one of you with rare joy. Music has poetry of its own, and that poetry is called melody. Dear Sir Wilbert, Sir Godwin, Sir Basil, TP sisters, and aspirants, thank you for solemnizing our ceremony with your angelic voices and harmonic music. We highly appreciate your stupendous and arduous preparation. The sacrifice you made to perfect the hymns speaks volume. May the regular get-together for the practice redouble the symphonic reward of your soul-filled achievement. Blay shikadei yapi ko may ko pa ba e jongi. Klem mapi nginom la ban poi ha une upot jingjam.
Hila pen san yang I da kaburam kabatibriau teblai. Lingba ka jing kedau ba jing peten lenti jong pi yang I kalawan ra ya uso jong ka jing kerku. Bat lingba ka jing sebon jong pi ilala ban IT pura ya lade ban syakri ya ublai. Lingba ka mission blai. Ipen pauru ka jing songo ya pi ki hemen ki para ki meina ki meisan ki kini ki nya ki mei kha pa kha ki kor ki kha ki bahayeng hasam bat ki parlok para jor baro ki balaya senran yangi ha kane kasni kublai shibon ya pi ba laya kersan yangi da ki jingdwai jongpi ka baman lakasni do blai unang yai kerku kerdo ya pi bat ya ki jingtmu ba bha jongpi nga airu ka jing kublai ka bakal pang ya pi ki babu katkes bat ki rangba balang ki ba penchlor bat ai men siem barbor ha ka jing ya lenti ka jong ka jing em reuniam jongi kublai shibon ya ka jing don lang jong pi menta ka sni kublai shikho tendau ya pi meidang sister Philomena kharakor ya ka jing e jing sbon bat ka jing kloi ban pelat ka por ka jong pi haman la ki khep bangi don kam ya ka jing ya rap ka jong pi do blai unang the sei kerhai halor jong pi ya ki jing don kam baro bat ngi ket bob kerwiang ba phin don barbor ka met ka bakot ka bakhia. Our hearts resonate with gratitude to you, Sir Daniel, for supporting us in many ways. May God bless you and your family. Dear Sister Sonia Chako, Sister Fermina Sumer, and teachers, we want to express our sincere gratitude for the exceptional technical support you provided. Thank you for sharing your expertise. Without your contribution, this ceremony will not go on smoothly. We extend our heartfelt thanks to you, Reverend Father Michael Macri, SDB, and your team for the media coverage. Thank you for capturing the essence of our special day. We are grateful for the memories you created and made it even more precious. A very big salute to you, and we are so fortunate indeed. May your generosity and expertise resound to more areas. Thank you and God bless you. We take this moment to thank the unseen hands who contributed tirelessly with their services. Each one of you played an essential role in making this day memorable. From organizing every small detail, ensuring that everything went on smoothly. Your commitment and attention to detail did not go unnoticed. Thank you for your invaluable contributions. You are the true champion of this event, and we are incredibly grateful for all that you have done. Many thanks to you, and may you be blessed always. Ultimately, a note of thanks to all those who are present here today. You have been a source of strength to us through your prayers, sacrifices, support, and various kinds of help. Thanks to all the well-wishers and friends. Your pleasant presence has added flavor to this day. Thank you for your prayers and blessings. If we miss anyone, please accept our apologies for not mentioning. Your contributions have truly made a difference, and we appreciate them greatly. Thank you, Kublai Shibun. Katba ki nong ruai ki dang ruai ya kajing ruai pungkut kandon kajing shandur hang ne khmat duan ngakhod I Archbishop ki phadar bat ki sister barang shudep shim jing smai banwan shakman bod zaki RNDM sister baro ki kimi ki kpa jong ki sister Aden kajing shandur ngakhod lang ya baro ban le shakaran san badon khmat hall na kabanta kajing pa mission ya ki sister bar kajing ot cake ban penbut da ki program le buram balengkot
kerpali ki sister Rndm Brokhoi sama bahar le shabat. Bandan harun san dalam ta kajing pak mission ni ki sister.